Ka kitab jing penpau kalenong ka bakat lai bat ngalai iyo umrat klau uba kiu no nakaduriao ubadan nyau ki kli bat shipau ki reng ba halor kita ki reng jong u shipau ki pansngat bat halor kita ki kli jong u ki kerteng ka jingkren ben blai baru tau umrat klau yo uba ngalai i ula sriem yo labasa bat ki kijat jong u kum ki kijat dingiem bat ka shentur jong u kum ka shentur sing teu tau yak chakor ula IT hau yaka bor jong u bat yaka khet jong u bat yaka bor sinshar bakhrao bat ngalai i yaka wei na kita ki khli jong u kum yaka bala penmong hadu ka ban yap hanlai la penkhia yaka ta jing mong yap jong u te barok ka wei ka perthei kelas ngau phla yau tau mrat klau bat kliamani dem yau tau yak chakor na ba ula IT yaka bor sinshar jong u hau tau mrat klau te kliamani dem yau tau mrat klau kida ong uwei ubalong kum utau mrat klau uwei ubala ban yale thma padu tela ai hu ka shintur ka bayalap iki bakrau bat iki jingkren ben blai bat ai hu ya ka bor sinshar ban sa jin saupo arbnai te ula ang ya ka shintur jong u ya ka ban kren ben yo blai ban kren ben ya ka kerteng jong u bat ya ga ying kentang jong u bat ya kita ki ba shong hapneng bala ai bor hau ban yele thma bat kita ki ru khoj bat ban job no yaki bala ai hau ya ka bor sinchar halor ka jaj baru pat lang bat ka thaliet bat ka kenja ban reu baro te kita baro ki ba shong halor ka khendeu kinyamani dem yo ki ba ki kerteng jong ki om shimla tho ha ka ta ka kitab ka jingem jong to khur langbrot yau bala penyap la mendang long ka perthai lada unu ru udon ka skor to un snyaw lada unu ru uyalam rau ulek no hiken syakajung long rau lada unu ru upenyap no dakawait lam kadai ban penyap no ya u dakawait lam hang ni don kajing ya sha bat kajing nget jong kita kiru khoi bat ngali i ya uwai pat umrat kla ubakiu no nakataka khendau barula don artli kireng basrim kum ikhun langbrot barula kren kum uyak cakor bat ya kita ka bor senshar baro ka jong utong marat klau baningkong ule akhmat jong u baru pen bor ya kita ka khendau bat ya kita ki ba shong haga bakin yamani dem ya utong marat klau baningkong ya ubala pen khya ya kita ka jingmong yap jong u bat ule ya kita khala bakrau kat ban pen yar ya ka ding na beneng shaka khendau hakmat ki brio teu syukur no ya kita ki ba shong halor kata ka khendau da kita ki dak khla ya ki bala ai bor ha uban le hakmat utau marat klau uda ong ha kita ki ba shong halor kata ka khendau bakin thaudur ya utau marat klau ubala yo ya kata ka jingmong da ka waitlam bat bala yo im pen ban bat la ai bor ha uban ai ka mensim ha kata ka dur utau marat klau ba kata ka dur utau marat klau kan da yo krenru bat bakan yo penlong bakat kiban mani dem ya kata kadur utau marat klau on pen yap no yaki badula penlong yaki baro yaki barit barain ru bat ki bakrau badri yaki beruspa ru bat ki baduk yaki balai lu ru bat ki merau ba on bu haki ya kadak halor ka ketika mon jongki lani halor ki selang mat jongki bat ba udu ru onom la ban thiet lani bandi hanrai tang uta ubadon kata kadak kata ka kerteng hi utau marat klau gen lani kata ka jingkhen ka kerteng jogu hang ni don ka jing stan uta ubadan ka jing shampang to un khen ya kata ka jingkhen utau marat klau namar kalong ka jingkhen ubrio bar kata ka jingkhen jong u kalong ndriu spa ndriu phau ndriu